Roi Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor ka jong U Jisu. Te phi la ong ïa nga kong ha Nongstoiñ, hamar haei ba buh ïa ka umphniang pynjah ñiewlieh. Te nga la leh shibun ha ki video, te ngan leh biang kane kawei ruh. Te shim une u number phone ba phi lah ban ïoh ïa ka umphniang mih shñiuh, umphniang pynjah ñiewlieh, u shampoo, te ka sabon, te ki dawai ktha, ka snat, ki dawai pangmat. Kumta hi ki sabon kiei kiei, hooid kane ka sabon kam pynsmeh iwbih re, tangba ka best bha. Te kam pynphyrnai re pat kumba pynphyrnai ka shampoo, shampoo te ka pher hi em. Te kane ka shampoo ruh ka best bha, phi lah ban ïoh nangto hi. Te ki videos ruh kumno pyndonkam kitu ki shampoo. Te nga la pyni hi hangto. Te ngan sa thoh da ka kyrteng ban kham suk ba phin ïa search. Te ngan sa leh shibun bha ki videos na ka bynta ba phin ïa suk kumno ban tah, namar ba lada phi phone na kane ïa nga kumno ban tah ruh nga sa send da kitu hi ki videos. Te lada phi la ïohi, lada phi la ïohi mynta ba, ayu, lada phi la ïohi mynta ba ïa kine ki videos, te phim donkam shuh kein ban ayu, ban kylli tah kumno, lada phi la ïohi kein, te ki bym pat ïohi pat te ki hap hi em ban kylli. Te shim une u number phone. Te da phi tah ruh, phi tah beit ha kyrteng jong U Jisu. Te kumba nga la ju ong barabor ba U Trai te u ju ong ïa nga barabor. Sa kyntu ba kin ïa pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei kumno kumno. Lai lynnong ha ka shi sngi, donkam ban duwai 1 kynta ha ka shi sngi, rwai 100 kynta ha ka shi sngi. Te ba phin tip bha shaphang U Jisu, peit kitu ki jinghikai kiba nga ju pyllait na kawei ka por sha kawei ka por. Te ka kamram jong nga te nga la ïalap beit hi, nga la kren beit. Wat la dang ngam tap jaiñ ba nga tah umphniang em. Sa jaboh lut ki jaiñ, te peit nga tah kane ka umphniang ñiewlieh. Te ka ïarap bha kane ka umphniang ñiewlieh. Te kane ka umphniang ñiewlieh ngan ong ïa phi, u ñiewlieh um dei ban shu ïong beit kumto kumto lane ban shu ïong beit shisien ïong. Hynrei man la ka taïew, man ba dap ar taïew kumto em. Phin ïohi tang shi taïew ruh hi la ithuh hi ki don iwei, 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 iwei. Ka mut iwei pa iwei i ñiewlieh in sa mih da i ba ïong, da i la hap kumto, da la dap, da phi la tah kumto ar taïew lai taïew, da ki hap kine ki shñiuh kiba lieh kin sa mih da kiba ïong kumto. Te ki don hi ki bym pat mih re kumta ruh, tangba kiba bun da la hap kine ki ñiewlieh la mih beit da ba ïong. Te ka mut kat nang mih ar ar taïew, ar ar taïew, la nang kylla kan poi ka por ba kin sa mih beit da kiba ïong beit hi kein. Te 6 bnai tah lynter beit ar saw sien shi taïew. Te lada phi lah ban tah leh man ka sngi kaba hap palat. Te kine ki bym pat ju tah rong re, te nai tah hero uto henna jong ngi ruh. Te kine kiba la ju tah rong, sa shim uto henna jong ngi bad uto powder ïong, sa shim lang uto prek, shim lang uto ka snat, kato ka shampoo. Te 6 bnai leh thikna bha. Te da la dap 6 bnai phi lah ban tah noh tang lada la ïong lut kein, ym pat ïong lut te tah beit, tah thikna beit hi kumto saw sien san sien shi taïew kein. Te da dei pat ba la mih da ba ïong, te phi da tah noh tang ar sien shi taïew ruh la biang kein. Phin peit kein la mih ne em da ba ïong baroh khoit. Da la ïohi ba la mih da ba ïong baroh khoit, te tah noh tang ar sien shi taïew ruh la biang. Te phi leh beit kumta ne em. Te da la dap biang 6 bnai tah noh tang shi sien shi taïew. Te ïaleh ban bam beit u sohmylleng ar ar tylli shi sngi kumto. Te sa phler noh pat ki bniat. Te bam lynter beit katba dang sah hangne ha pyrthei kito ki sohmylleng ar ar tylli, wat ju bam palat. Ka sa sniew ka long bih lada phi bam palat. Te phi lashai da la dap haduh 2 snem continue ïa kane ka umphniang. Hynrei te un sa mih biang pat da ba lieh, phin sa jynjar. Te tah tang 2 snem, tang ba ban tah minot ka dei 6 bnai kein. Te kat bym pat mih hi re da ba ïong, tah beit saw sien shi taïew lane san sien. Da phi la ïohi ba la mih da ba ïong, te tah noh tang ar sien shi taïew, 6 bnai. Te da la dep 6 bnai tah noh tang shi sien shi taïew. Te tah beit pat shi sien shi taïew haduh 2 snem. Te ka mut ban ong ba phin tah 21 lor te u la mih syndon beit da ba ïong, da phi la kwah ban ïeh noh ruh. Nga ngeit ka la long hi, tang ba u sohmylleng bam beit pat kein ar ar tylli ha ka shi sngi, wat ju bam palat. Ha ka por ba ïoh, ha ka por ba ïoh. Ym lei lei re ha ka por bym ïoh phi lah ban pdem da u shana kulai ar shamoit. Te pam man la ka sngi. Te leh beit kumta. Te da phi la ïeh hadien ar snem phi la ïeh noh ïa kane ka umphniang. Te ym mih shuh hi re kein da u ba ïong. Te hynrei da phi la ïohi ba la khiah, wat nym pat ïeh re, phi tang shu ïeh. Un sa mih biang, da la mih biang phi jynjar em. Te nai jaituh re kein, ta thikna bha. Te tang kata hi kine kiba tah dawai mih shñiuh ruh phi tah bha kein. Da phi tah tang ar snem em phi tah thikna. Pynbiang rukom bam kaei kaei ka jong phi. To nym hap shuh re. Hynrei ka jingbam ruh phim pynbiang, tah ruh phim tah shuh. Phi la hap biang. Te kine pat kiba kwah ban tah beit ba sngewtynnat, te phi lah ban tah beit. Nga te nga tah beit mynta ruh peit nga dep tah ïa kane ka umphniang ñiuh lieh. Te nga te ngam wit re. Nga dang ïaid beit kumne ruh nga i biang hi. Te da don pat kine kiba kham leh khuid. Lane kim kwah ban ïeh sah kumne, phi lah ban khie dang step. Te phi lah ban ïeh tang 3 kynta lane 4 kynta, sleh khlieh noh da tu ka shampoo. Te lada phi tah janmiet ruh phi lah ban la wan trei, ïeh 3 kynta 4 kynta. Te sa sleh khlieh noh, por ba tah ruh da phi pynkhluit kan kham best, da phim lah ban pynkhluit shu kynruh beit. Sa tah, da tah ruh em massage bha, massage bha ïa ka khlieh ka jong phi, pyndei bha kumto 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 em hapoh ka khlieh ka jong phi. Te ai ba kan rung bha katu ka umphniang shapoh, wat ju pyndei tyrsim, wat ju phut, wat ju tah shuh kino kino ki rong chemical kiba donkam ban tah rong, shim beit tu henna jong ngi. Te massage ba kan rung bha katu ka umphniang. Te kiba bun ha, mynne dang don iwei iba phone ïa nga i ong kong, nga tah mynta ar taïew. Ki la don ki jaka jaka kiba la ïong. Te kan long kumta hi, un ym ïong re shisien ïong, un nang ïong khyndiat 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 khyndiat. Namar itu iwei i kong iba la tah ar bnai, shi pawa u ñiuh khlieh i la ïong. Te mynta ka mut 30% i la ïong, na ka 100%, 30% i la ïong. Te shim, ngan ai biang ïa phi une u number phone.